Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. U Bah Prasasti Sawkmie, MLA barim kum u kongsan, u la pyrto bad ïaroh ïa ki jingtrei shitom jong ka Ïatreilang Village Organization kaba la lah ban kham kyntiew ïa ka shnong Umsaw Mawjynrong ha ka ïoh ka kot. U Bah Sawkmie u la khlei ïa kine ki kyntien ha ka sngi ba ka Ïatreilang Village Organization ka rakhe ïa ka jingdap lai snem jong ka ha ïing shnong jong ka Umsaw Mawjynrong ha ka sngi Saitjaiñ, ka 13 tarik u Ïaïong 2024. Ha kane ka sngi nalor u Bah Sawkmie la ïadon ryngkat lang u Rangbah Shnong Bah R Mawthoh, ki SHG bad kiwei kiwei. U Bah Sawkmie u la pynpaw ruh ïa ka jingkmen ban ïoh ban ïadon bynta lang bad kane ka Village Organization kaba don haduh 16 tylli ki Self Help Group hapoh jong ka. Jynto ha kane ka por mynta, ngi paw jingsngewnguh ïa U Blei. Ka sngi kaba na ka liang jong ka group, ka pyrkhat na ka bynta ban ka sngi ba saw. Sngewnguh ïa U Blei na ka jingkoit jingkhiah. Sngewnguh namar ba members baroh jong ka group na ka jingkoit jingkhiah. Ïa ka seng ki don ka jingkhiah, shu ka thaw ka jingkhiah. Ki long kumne ba long ka jingkhiah. Sngewbha. Sngewkhraw jong ki kumba na ka liang jong ki ki da thrang sngewbha. Hana pynda dei sngewbha baroh hi da burom ka jingïaroh. Ïa sha U Blei Trai Kynrad, baroh na ka bynta ki. Sngewkmen ïa ka jingkyrkhu kyrkhu. Kaba na ka liang jong ki da pynkhreh, ka long kano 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 sngewkmen. Ba ka jingkyrkhu kyrkhu ïa sha U Blei. Ka dei da ka jingkyrkhu shitom na ka liang jong ka ba, U Blei da kyrkhu ïa ki. Na ka bynta ki da ka trei bha trei miat. Ka ban ïa shakhmat na ka bynta jong ka group bad ka shnong ka thaw hi baroh kawei. To ha kane ka por mynta ngi dei kham long ribbon. Kyrpad na ka dei president secretary na ka bynta shnong, ngi ban long ribbon secretary. Ban president ni. Ban. Di wakil ni. Tapi ni ma, kum ka dak ka jingplie ma. Abiang baroh. Kawei, ar, lai, to kawei, kawei. Ai khublei ïa baroh kine ki ba don lang kine ki kam ka shnong ka kloi ka tang ïa kine ki nongpar ba ïalam lang ïa ki ka shet ba ïadon lang ïa ka ma kot ïa la ka iko ïa ka Khublei shibun ïa i Bah Khamtam ba la kloi ban ïarap ïa na ka por sha ka por mo. Ha ka por ba dang don naduh ba mynta i ban long shuh ita i MLA i kloi ba ban ïarap ïa ki jingdonkam ki. Ko ka shnong ka thaw. Nga ruh ngam da bun ki kyntien ban kren tang tang khublei shibun ki kyntien ban khot. Shaphrang ngin nang jam, ngin nang kynjoh ha ka jingim jong ngi. Rangbah ba ïeit ba don burom, da jingïaid ïa phi, jingïalam lang jong phi baroh ka pynïoh mynsiem ïa ngi. Ban nang pynjanai ïa ki kam baroh ba phi don ban ai ha ngi. Jingkyrmen ngi don, jingkylla ki man ha ki dong ki shnong jong ngi. Thank you. Khublei shibun Ïa kane ka jingkhot jingwer jong phi ïa nga ruh kum u rangbah shnong ban ïadon lang kane ka por. Haduh nga sngewtynnat shibun eh haban ïoh kane shim bynta lang bad phi kum ki longkmie, don na pdeng jong phi ki samla kaba phi pynlong kane ka program. Ka long kaei kaei kum kata ka dak ka jen na ka bynta ka jong ngi kumno ba ngin don kata ka jingïatylli, ba ngin don kata ka jingïaryntih, ba ngin don kata ka jingïatreilang. Haba ngi don kano kano ka kam kaba ngi treilang ka mut ngi lah kein ban leh shibun kiei kiei ki kam kiba khraw na ka bynta ka jingdonkam. Haba dei shimet, ne haba dei kam ïing kam sem, haba dei kam shnong kam thaw, kano kano ka kam ba don kata ka jingryntih, ba don kata ka jingtylli ka mut ngi lah kein ban poi sha ka thong ba ngi don kata ka jingthmu. Te nga ai khublei kyrpang ïa i Bah mo, i MLA barim jong ngi. Hooid, i khmih lynti kine ki snem la dep mo, i khmih lynti ban wan ban i ha ka bor, hynrei pyrshah ngim lah ban nang jingbatai. Lehse ka dei kata ka jingpynïaid ka jong U Blei, lehse ka dei kata ka jingbuh ka jong U Blei, U Blei u thmu da kano ka bynta. Hooid, wat la dei i la long kum ngi da paidbah kum ma ngi ruh, hynrei i kloi pat ban pyllait por na ka bynta ban ïadon ryngkat bad ngi. Te sngewtynnat shibun eh ma ïa kane ka jingdon ryngkat jong phi kane ka por, nga sngew, nga lei nga sngew kmen shibun eh haduh katta katta. Na ka bynta kane ka long ïa ba katto ngi la ïatrei kam mo. Na ka bynta shnong phi kum lei kano kano ka long ba kam ka ïaid beit kano kano ka kam kaba ngi shem jingeh shnong thaw, ngi kloi ban buh sha phi, ngi kloi ban ïarap. Kano ka long kata ka shnong ka thaw jong ngi, ngi sngewkmen, ngi sngewshngaiñ shi katdei eh. Te ha kane ka sngi nga ai khublei ruh ïa phi ki ba wan lang mynta, Bah James, Bah Lip, mo, i Bah Shai, kaba la ïathuh bha, la ïatrei kam lang, ïathuh thaw bha mo. Ka kam ka ïaid beit, haba ngi don ryngkat bad phi, ngi trei kam, ka mut ba dei kam shnong kam thaw, ba dei kam, ba dei kam um kam wah, ne ka long ba ïaid beit. Ka shu ong ïa ko Bah Shai, te ka long tang tai tang bot ïa la kloi ban. Kano ka mo, kaba ngi ong kano, ngam nang te ba shu mo, kano kaba i long la kloi bot kata. Na ka bynta ba bha ka miat jong ka shnong ka thaw, na ka bynta ka bha ka miat jong ka imlang sahlang ka jong ngi. Te nga ai khublei ruh ïa i president jong ka VO, ba la kloi ban ïatreilang, ong i dang long thymmai, ong ba nga dang thymmai, hynrei ngam nang ïa ban leh kumno, ban leh kumno, hynrei mynta ka jingïatreilang jong paidbah, ngeit skhem ba ka kam ka ïaid beit. Ïaid beit, tang ba phi la mih shakhmat, hynrei tang la don lang, ka mut kine ki kjat jong phi ki long kine ki tnat mo, kine ki tnat ba bun, hynrei ma ki la trei. Te kmen, ka jingleh kmen na ka bynta kane ka sngi burom ka jong phi, hynrei ngeit skhem ba to U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki kam ki jam jong phi, khamtam ba phi phi don ha ka self help group. Ai ba kane ka kam self help group jong phi kan nang ïaid shakhmat, kan ïaid shaphrang da ka jingtrei shitom bad da ka jingïaryntih lang. Te nga ruh ngam lah ban kyntu shibun kyntien, te ngeit skhem ba kane ka kam ba phi leh ha kane ka sngi mynta bad ban dang wan nadien, ngeit skhem ba U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh. Khublei shibun. Ka sngi sa jingkynmaw ban kyntiew ïa ka roi ka par, VO la seng ha shnong Umsaw. Ka dei ka sngi, ka sngi burom jong ka village organization. Ngi da angnud ba kane kan biang kum u briew ba don jingshemphang. Kyrmen shaphrang ngin pan lang jam, pan sei shibun ki kam ki jam, pan long ruh kein kum ki mawjam, ban rat nyngkong jingduk tasam. Ka thong jong ka ban peit ban khmih ïa ki kynhun ka SSG. To nang ïalam bad tin lynti ban kyntiew ruh ïa ka society. VO kmie jong ngi phalom, hapdeng jong ba mynta ngi don kawei ka jingmut bad jingïatylli, to ngin kyntiew para ma ngi. Ai kynduh ïa U Blei Trai Kynrad ba la ai ïa ngi ïa kane ka sngi kaba shit bad kmen, ngin ïoh ban ïarakhi ïa ka jingdap lai snem ka VO jong ngi. Nga ai khublei lang ïa phi baroh ba la ïa poi lang ha kane ka sngi. Te mynta nga kwah ban pule khyndiat ïa ki report treikam jong ka VO ha kaba ïadei bad ki kam kaba la ïoh ban ïaid lynti ha kine ki lai snem la dep. Ïa ka VO Village Organization la form ha ka 13 tarik bnai ba lai 2021. kiba don hapoh shnong ki long 16 tylli. Ki SHG ba don hapoh BU ki don 15 tylli. Ki khot baroh ki don 150 ngut. Bad ki kam ba la leh da ka BU ha shnong ki don khyndiat. Te ngi la ïa pynkhuid shnong man la u bnai. Ngi la dep ban rakhe ïa ka International Women's Day ha ka 8 tarik bnai ba lai 2021. Ngi la ïoh ïa ka jaka ban thaw ïa ka ïing VO na ka shnong. Ngi la dep ban thaw ïa ka sub committee. Ngi la rakhe ïa ka Children's Day ha ka 14 tarik November 2022. Ka VO Village Organization Umsaw ka la dep rung sha ka CLF Mawtawar, kaba mut ka Cluster Level Federation. Ka VO ka la ïalong picnic ïa ki SHG sha Sohra. Tang kine hi khyndiat ki kam ba la leh da ka VO. Khublei shibun. Bad kum i president jong ka VO. Hadien kata ïa la ïa ka liang kitkam noh ka 2023. Te la shimti noh da i Midu ngi jukop ïa. Te mynta ïa i ka ban kren long noh tang ka jingïaid lynti jong nga. Nga ïoh bun ki jingmut haba nga don ha kane ka jingïatreilang kumne kum ka SHG, VO kumne. Namar ba teng teng ha ka jinglong marwei jong ngi ngim lah ban poi shano shano, hynrei da kaba ngi ïa don lang kumne pat de, mynsiem ngi ïoh ka lad ban kynduh shano ban long ka pynshlur ruh hi ïa ngi bad ka kyntiew ruh hi ïa ka ïoh ka kot. Te ka message jong nga hi ka long ba ngin nang ïai trei nangne shakhmat. Bad nga ruh nga la sangeh na ka jinglong president, tang ba nga ïa don pat de bad ka tylli lang kum i president ha ka SHG. Tang kine ki ktien ba khyndiat, khublei shibun. Ka VO mynta ka la ïa 3 snem. Hapdeng jong ki 3 snem nga skhem ka don ka jingkiew, ka don ka jinghiar. Kata ka dei ka jinglong jingbriew, jinglong jingkiew jinghiar. Dei nga sngewkmen ba na ka liang jong nga ba la mynta ka por ba sdang ïa ka SHG. Reform ïa mynta ïa ka VO. Ka ryngkat bad phi ruh ka por. Ba ngi sngewkmen ïa i president iba rim, lei ka mynta ngi sngewkmen ryngkat bad ngi. Te na liang jong i long president ba nyngkong. Mynta la shim mynta ba ar, kiba pynshai ïa ki nongkitkam, ki donkam hi ban kylliang ïa ki nongkitkam na kawei ka por bad shawei ka por. Ka dei ka kam mynsngewbha ban ïatreilang na bynta ka jong phi. Donkam ban ïa kit ïa balang na ka bynta jong ka, na ka bynta ka bha ka miat bad ka roi ka par hi baroh kawei. Nga sngewkmen ka motto jong ka ïatreilang, ong ban rat nyngkong ïa ka jingduh jingkyrduh. Te nga skhem ka dei ka motto jong nga ban rat nyngkong ïa ka jingduh jingkyrduh. Nga sngewkmen ha kane ka por mynta ha ki 3 snem kiba na ka liang jong ki SSG kiba na ka shnong Umsaw Mawjynrong. Ki ïing snem ki la kham bit kham biang, kham roi kham par ha ka liang baroh. Balei nga ong ba ki la kham roi kham par, ba kham kongsan ka dei namar ba ki la don SSG. Haba ki don hapoh SSG, kumba ong mynne na ka liang jong ka Dongkrem. Haba ngi don lang ngi la leh shibun kiei kiei. Shibun kiei kiei kiba pynïakit ïa balang. Te ha kine 3 snem, la long ka ïing sem ki la kiew. Ka jingïoh jingim phi ka la kiew. Bad ha kajuh ka por, ym dei tang ban rah jingduh ka jingkyrduh. Ha kajuh ka por, ban pynlong ïa ka shnong ka thaw kaba nang ba stad, bad ki khun ki kti ba nang ba stad. Te hadien ba la buh SSG la pynlong, na ka liang jong phi lyngba ka bun ki program kiba la ai ki jinghikai na ka liang NRM bad kiwei kiwei, la ïoh shibun ki jinghikai. Kumno ban rat nyngkong ïa ka jingduh jingkyrduh. Kumno ban pynlong mynta ka dong kiba koit kiba khiah. Kumno ban pynlong mynta ki khun ki kti kiba nang kiba stad. Namar na ka liang jong phi, ba nyngkong de sha, don hapdeng jong phi, Ki bym nang ban thoh ban pule. Hynrei phim kwah ba ki khun ki jong phi kin long kumta. Phi kwah ka long ba ki khun phi kin nang kin stad. Wat hapdeng jong ka jingduk, wat hapdeng jong ka jingkynduh, wat hapdeng jong ka jingïaran, wat hapdeng jong ka jingeh, wat la lei phi kynduh ha ki ïing ki sem jong phi, hynrei phi leh shitom ban phah skul. La ka dei mynta hapoh shnong, la ka dei sha Mawlai, la ka dei mynta hapoh Shillong, phi phah ym na Shillong, wat shabar phi ïa kyrshan shitom ban pynlong ïa ki khun ki kti jong phi kiba nang ba stad. Kata ka dei kaba nyngkong nyngshap. Kaba ar na liang jong phi ka long, phi kwah ba ki khun ki jong phi, lada lashai lashisngi ynda ki la pass jingpule, na ka liang jong ki kin biang na ka kam ka jam. Ka jingkhmih lynti jong ki mei ki pa. Nyngkong nyngshap ma ngi ki mei ki pa, phi ma nga ma phi, ki don khun ki kti, ki nyngkong nyngshap, ki kwah ki nyngkong nyngshap ki khun ba kin koit kin khiah. Kaba ar, ba ki khun ki kti lashai, ynda ki la san, ka ïing ka sem kan suk kan saiñ. Ba kaba lai na ka liang jong ngi, ngi ju khmih lynti ba ki khun ki kti lashai, ynda la thaw ïing ka sem, ba ki na ka liang jong ki kin biang ka kamai kajih, kin long ka ïing kaba suk, kaba saiñ. Kata ka dei ka jingthmu na ka liang jong ngi. Te kaei ba don na ka liang SSG? Nga sngewkmen baroh 13 group nga don. Nga skhem na pdeng 16 ki don kiba trei kam bha. Baroh 16 ki don ruh mynta kiba pyrshang. Ki pyrshang mynta ka long ba ki pyrshang na ka liang phi ba ki kam ki jam. Ka donkam na ka liang phi ban pynkhlaiñ ïa ka group. Nga skhem ki don na pdeng jong phi haba don ka group, haba phi lung pisa kumto. Don na phi ba ki pang ba shitom, phi la shim lun na ka group. Don na ka por jong phi ruh, nga skhem ha ka por long skul, na ka liang phi don, phi don ka jingeh, phi shim mynta ka lun na ka group. Don na ka por ba dei la kut snem, don na ka liang phi ym lah ba siew skul, ym lah ba siew bai klas, phi shim pisa na ka group. Don na ka teng ba na ka group, phi dei bylla shano shano ka jaka. Phi trei lang shi group shi group na ka liang ka group. Ha kane ka jingshisha nga la khmih lynti bha, nga la ong ïa mynshuwa, nga la kwah don jingthmu kaba khraw, ba pyrkhat bha na ka bynta SSG hangne hapoh Umsaw Mawjynrong. Nga la khmih lynti kumno rukom mynta 13 group ngin leh da ka project kaba heh, kaba ngin leh lang nangto ka dei na kaba ïoh nong, ngin sa buh ka group, nangto ka dei ngin sa pynïaid kumno rukom ban ïarap. Hynrei to ki paidbah, kim shym jied shuh MLA, ngam shym long shuh MLA kaba long mynta. Hynrei hapdeng jong kata, ka sa poi ka por. Ka sa poi ka por, ka sa poi election. Na ka liang jong ka por, ka sa poi ka election. Phi na ka skhem na liang phi ruh hap ban pyrkhat bha. Hap pyrkhat bha na liang phi, nyngkong nyngshap. Nyngkong nyngshap ngi ong baroh shi katta. Baroh shi katta ngi ju kren, ka roi ka par, ka roi ka par ka shong hapoh kti jong MLA. Ka roi ka par ka jingkam SSG ka dong, ka jingkam SSG ka dei hapoh kti MLA nadong shadong. Nadong shadong, nga skhem na ka liang jong phi hap pyrkhat bha. Hap pyrkhat bha, namar balei ka jingeh jong ka thaw hi baroh kawei. Namar haba long khmat, ka dei ka bynta jong ngi ban peit, ban khmih, ban kyntiew ïa ka shnong ka thaw, ban kyntiew imlang sahlang. Kam dei ka bynta jong ngi, kam dei ka bynta jong ngi ka long ban la ka jong ngi, ka long ban kiar paidbah. Nga sngewkmen, nga ai khublei kyrpang na ka liang jong ka BO. Hadien ba nga rai ïa ka jingpynlong ïa ka program, ki la kynduh ïa nga, ka paidbah ngi kwah pynlong program. Ong kan don jingeh, ngi don ryngkat bad phi. Hadien ba barit ngi don ryngkat. Ba ka dei ka bynta jong nga, lada ngam long MLA shuh ruh, ka dei bynta jong nga ka dei ban nang ïarap, ban trei ban ktah. Te na ka liang jong nga hi ngi don ryngkat, ngi don ryngkat bad ka BO, ngi don ryngkat bad ka SSG, kino kino jingkam na ka liang jong phi ka long ba phin pynsngew, bad na ka liang jong nga hi ngi don ryngkat na ka bynta jong ka SSG hi baroh kawei bad ka BO. Kumjuh ruh ba shnong. Ka jingkam ka shnong ka thaw ruh ngin don ryngkat. Hai ba barit, hai ba barit ngin ïa pyrshang. Ngin pyrshang ban peit, ngan ym lah ban ong mynta ngam long ei shuh, ngan ym lah shuh. Ngam lah shuh ban ïarap ei, ngam long ei shuh, ngam lah ban ïarap. Lada ngam lah ban ong peit mynta ka liang jong nga ngam long ei shuh, wat ju wad shuh ïa jong nga. Ïa jong nga namar balei, ba ngam lah ban ïarap ei shuh, kata kan ym long. Ka jinglong mihkhmat, ka hap don ka mynsiem. Ka mynsiem, ka mynsiem, ka mynsiem ban ïarap, ka mynsiem ban trei, ka mynsiem ban peit na ka bynta jong ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Nga ong paidbah, nga ong kine ki na ka liang jong ki SSG baroh kawei. Ka long ngi sngewkmen. Ngi sngewkmen, ka long nga sngewkmen na ka liang jong nga. Haba ngi don hangne program, ngi ka long ngi, ïa ngi kmen ka long jong, ngi kmen jong ka baroh kawei, ka BO ka kmen. Ka kmen ba sngi da 3 snem. Haba nga shong nga pyrkhat da ka dei, da ka jingkhat da ka long MLA ma nga. Ngi la ïoh ban leh kham bha, ngi la ïoh ban leh kham bha. Kham phuh kham phieng. Balei ma kano kano ka kam kaba mynta ka liang jong ngi trei, shisien ba program hap ban lut pisa. Kata ngi sngewbha kano kano. Dari long ngi don ki paralok, ngim ngam ju kwah shu mih ïing. Brei shu mih ïing, ka shu mih ïing, adon kam bai kali, adon kam bai kwai, adon kam bai sha, kam len ti lut suda. Te katno tam kane ka program. Kane ka program long mynta ngi skhem na ka liang jong ngi ruh. Ba phi ïoh ngi hap ïa ka ban ïasei na ka liang jong ka, na ka liang jong u group. Ban ïaleh ban pynbiang. Ban ïa skhem ka sngi ka por. Ban ïa skhem ka sngi ka por. Ban ïa shem snem. Ban ïa shem snem, ban ïa shem wan. Ban community sngewbha U Blei, U Blei sngewbha long biang ïa nga, ban ïa mihkhmat. Ngi sngewbha ban leh bha. Ar shah, lai shah. Ban ïa kwah long ha ka por ban ïa trei bha. Namar jingdonkam jong ki group, hooid ka sorkar, ka sorkar mynta ai ka jingïarap na ka jong ka bynta ka sorkar. Ka sorkar ka ai, to ki bank ki ai jingïarap na ka bynta jong, na bynta ka BO. Ba ka sorkar ka bank, na ka liang jong NRM, ki buh bynta ki ai ka BO. Ki leh lang jong ka kam. Hap shim da ka loan. Te ka bynta ka jingïarap ba kam ïaid ka kam, ba dei ban shim khlieh. Te ba don ruh MLA. Dang mlien pat de, rukom ban ïakit ïa ba. Shuwa ban leh la ban tip, la shuwa ban tip, te ngi leh ïa ka kam, lada ka jaka ong ki ïa shakhmat. Trei ïa ka kam, don jingeh don banga. Kata long hap shim ka jingkhlieh, nga la ju ong long kpa. Haba long kpa, long ba dang kpa, long ban kit ïa ka ïing ka sem. Ïa ka ïing ka sem ka dei ka bynta jong kpa. Te ngin hap ban sngewthuh na ka liang jong ngi. Na ka liang jong ngi shakhmat, hap ban pyrkhat bha, shiphew sien, ym dei ba na ka liang jong ngi ka long ba ngin leh shongshit. Ngin leh shongshit. Namar balei ba ka kam da ka roi ka par, ka jong shong ka thaw hi, ka long ka shong da ha ka nongmihkhmat. Haba trei shong nongmihkhmat, ka jingmyntoi ka long balei ka long jong ka sorkar. Ka sorkar ka la buh lypa ka long ha ki nongmihkhmat na bynta ban ïarap kum balei kane ka sngi bakhraw jong phi. Ka sorkar ka la buh lypa ha ki nongmihkhmat kumno ban ai jingïarap ïa phi. Shim kane ka pisa, ka SSG, kane bynta ki BO, ki program, hap ban mang nangne. Teng teng ki skul, ki skul ki don program, ka sorkar buh mynne ban ai kine. Teng teng ki don mynta ki seng heh, la ka dei ka procession, la ka dei ka Balang Blei, Balang Khrist, la ka dei kine kitai. Sorkar la buh hangto la jong. Teng teng mynta ki don sngewpang ka shitom, kiba sngewsih, ka sorkar la buh la jong. Kita kine ki bynta, ka bynta jong ka sorkar. Te mynta nga ïathuh ïa kata, baroh shi katta ïa kata. Bad ka por jong nga, nga tip ha ka sorkar buh, ba ka por ki sap me ïoh kata kata. Kam dei ai ma nga. Sorkar buh nga, ong sam ïa paidbah, sam ïa ki SSG, sam ïa ki BO, sam kine kitai. Ka dei ka bynta. To ngi skhem ngi dei ryngkat ngi sngewbha. Ka jingkhublei kaba kyrpang na ka bynta jong ki member SSG. La ai ïa ka jingrwai kaba sngewtynnat. La ai ka jingshad kaba sngewtynnat. Wat ki actress ki ym lah ban shad kumto. Bun actress, actress ba hapoh saw jong. Jingshad, jingshad ba, jingshad. Ka skhem ka long ba wat ki khun peit ka, peit shi, peit ïa ki mei, ani mei ïa mynta ko shad mei mo. Te ko ïa shibit. Te mei ïa ma mo phi ban shad phi ani ban khih phi te kum actress sha. Mo, dei jingthmu jong ki, ban pynsngewbha, ban pynsngewbha, pynsngewbha, ba ka dei ka sngi bakhraw. Lada ngim shad ka sngi, shad shad ma nga ruh ju te mo. Mo, ka dei ka sngi bakhraw. Ba phi dei ka sngewkmen. Ka dei ban long ha ka rukom. Te kane ka program jong ngi lada jar jar khat mynta ka program jong ngi shu kren, shu dih sha, eh no, kam sngewtynnat, kam sah jingkynmaw. Kane ka program jong da lai snem, jong te lang biung, kam sah jingkynmaw. Ki longkmie ki ai jingshad, lada ka liang ki khun khloo jong ngi ki ai jingshad, ki rwai kumto, lada ka liang jong Miss Rihok, la ai jingshad, la kong Diang jingshad, kong Diang ri, dei Jowai phi, dei Jowai phi. Dei ka long Jowai sha. Te ko Rihok te kham trei ni long Jowai ma. Ki jat ani. Te sngewkmen ki ko Rihok ruh, da ka mynsiem ban ïa lang ha shong ka thaw, ka dei ban long ha ka rukom. Ba la jar khat ba shong, ngim dei ban, ngim dei ban ngi ka long ïa kaba ngin kiar ba shong ka thaw. Ngim dei ban sarong. Ïoh aïu ban sarong. Kaei ki myntoi sarong, ki don ki briew, ki don ki briew kiba sarong. Kiba sngewmeng, sngewdang, sngewstad, sngewriewspah, sngewbit, sngewbiang. Dei ong kam don jingmyntoi. Donkam long ki sngewsih. Haba sngewsih, ka shnong ka thaw ka ïeit. Ka sngewsih ïeit kata kata balei ban sngewsih. Dei ki don ki shnong ka thaw la kham bit kham biang. Kiar noh kata ka shnong ka thaw. Balei la stad, kham bit kham biang. Ong kam don jingmyntoi. Balei isih mynta. Balei isih ïa kiba sarong. Ïa balei ïeit mynta ïa ki briew ki sngewsih. Khamtam hapoh shnong ka thaw. Hapoh shnong ka thaw, ki donkam ban ïakit ïabah. Mynta khamtam hangne, ha kane mynta ka BO, SSG. Ha kane mut da ka group, pang shitom nongno ïa ban ïakit lang. Sngewbha sngewmiat la jingkitlang. Don bynta la jingkitlang. Don bynta ïathoh ïakitlang. Ka pang shitom katno. Hajuh ka por teng ong na BEO. BEO ïakitlang. 16 tylli ki group. 16 tylli ki group da mynta. 20 shi group. Mo, 20 shi group da 10. 16 pa da 100. Da 100 mynta. Da 100 mynta, da 100 ngut. Da 100 ngut. Da ka jar khat mynta don kano ka program. Ka program mynta hapoh phi donkam. Dei mang dang 50 tyngka la poi. Hajar. Aïoh bani, aïoh bani, bani sngewkmen. Kata ka donkam haba ïa don lang. Kaba kata ka long ïoh bani kit ïa ba lang. Ha ïa kano kano ka bynta. Te ngi donkam ngi long kawei. Ba don ngi don ka mynsiem bishni. Ka mynsiem bihun. Don hapoh group, hapoh group. Ngi dei ban long kawei. Kan phi hap ong na jong, don teng teng ngi don ki briew. Ha ka pyrthei nga ju pyrkhat. Don hi ki briew la ka jong ka jong ka bynta, la ka jong ka jong ka bynta. Hato ka jingmyntoi ka bynta jong nga. Hato ka mynsiem bishni, mynsiem bihun. Hato mo na ka liang jong nga ka long, ka dei ka jinglong jong nga. Ni ba long ai mane ka dei ka jinglong. Dei kata ka jinglong briew. Dei nga ju pyrkhat. Dei ban don hi ki briew kiba la ka jong ka jong. Dei ban long mynta. Ym don dujok, ym don bneng. Ym don, dei, ba phi ym don. Te, ban hapdeng ka hap long ki briew babha. Ngin pyrshang long ki briew babha, ka jingkyrkhu ngi donkam khamtam ki kmie ki kpa. Ngi donkam long ki briew babha, ba jinglam ki khun ki kti ha rukom kaba dei. Haba ki kmie ki kpa ki ong, ki kmie ki kpa babha, ki sei ki khun babha. Ki kmie ki kpa mynta kiba riewblei, ki sei ki khun ba riewblei. Ki kmie ki kpa kiba long shisur shidur, long shida. Ki sei ki khun ba shida. Kata ka jinglong, kata ka jinglong jong briew jong ngi. Don ki briew, kumno kata. Kata ka ïing, kumno kata ka sei ba long phadar, sei ba long sister, sei ba long pastor, sei ba long kynsan riewblei. Kata ka ïing babha. Ai ki bynta jong nga ngi, nga kwah ki khun jong nga, ki khun jong nga nga kwah ba kin long riewniam, ba long riewniam, long babha. Donkam ba dang kham san ba ngi kmie ki kpa. Khamtam ha kine ki sngi, namar ka bun ka jingduk, ka jingkyrduh ba hiran ha ka pyrthei. Ngi donkam ban duwai bha sha U Blei. Kmie ki kpa, kmie ki kpa, ngi donkam ban duwai bha sha U Blei. Ai kti U Blei, u dei sumar ki kti ka bylla ka sngi, ka bylla ka sngi jynjar ne sngi. Ban trei kata ka jynjar. Haduh katta katta, u dei ban ïarap ïa nga ïa phi. Te tang U Blei ban ïarap. Mei pa trei shitom, kine khynnah ruh ha kane ka por, mei pa phi trei shitom. Trei shitom, te ruh stet mei jong ka ïing, ban leit mynta sha, ban leit sha Mawlai leit trei kynta. Leit sha Mawlai mynta ïa ka ban trei sngi. Leit sha Mawlai ban dei sha, leit sha ïew sha hat ban trei kam. Ki mei ki pa ki trei shitom. Khun ki kti donkam ban sngew, ban duwai ïa mei pa. Ki don ki khynnah, ma ki don ki khynnah ki kham tip sngi. Ba i mei pa i trei shitom, don ba step ki duwai, mei pa ban khuid mei pa, ban biang kajih, ban biang kamai, biang kajih, mar ba khnang leh jong ki, ki skul, ki ban pass bha. Te sa shisien, khublei shibun eh na ka liang jong ka Ïatreilang Village Organization, ka Ïatreilang VO, khublei na ka khuid phi, dang ïatrei bha, dang ïatrei bha, long kawei, ba dang ïashem na ka liang jong nga hi ngin ïa don ryngkat bad phi, ban ïa don ryngkat bad phi, ha kano kano ka kam ba phi donkam, na ka bynta ka jingïarap kaba rit jong nga kum nongmihkhmat kaba rim. Te sa shisien khublei shibun rangbah shnong, khublei kyrpang rangbah shnong ruh, don ryngkat ka por mynta. Ka jingdon rangbah shnong ruh ha kane ka por ka mynsiem. Ngi sngewkmen rangbah shnong, rangbah shnong, ba trei shitom, ba mynsiem, ba mynsiem ba sngewrit, ba sngewkmen. Long don bok ban ïoh rangbah shnong, rangbah shnong don ka mynsiem. Ka mynsiem ban ïalam baroh kpa, ban peit ïa ka shnong ka thaw, ban peit ïa ka dong sha dong. Ka jingdon mynta la ka dang rangbah shnong ruh, ai mynsiem. Ai mynsiem ïa ka VO, ban sngewkmen baroh kpa, ba kti kjat, ha ka pang, ha ka shitom, ha ka sngewbha, ha ka sngewmiat, kpa don ryngkat. Kata ka dei ka sngewkmen, ban jingdon jong ngi, ka sngewkmen ka khuid ïa ruh, ban nang trei kham bha. Nang dei shakhmat nang ta ka shnong Umsaw Mawjynrong. Umsaw Mawjynrong ka shnong la nang heh. Ki briew mynta ki wan wan sni la bun. Te kaei ba donkam, ki donkam ba la wan tylli, wan tylli kawei, nang ba jingsuk jingsaiñ kan dei ka shnong kata. Khublei shibun, khublei shibun, khublei kyrkhu phi baroh. Ka riam bha me ha ïing kum ka imlang sahlang ka jong ngi kaba mynshuwa kum i mei i pa i jong ngi ka longshuwa manshuwa. I dap i ki riam myndai ki jong ngi ki riam shibun. Ka kyrteng jong nga ka dei Phida Shisha Nongrum. Te nga ai khublei ïa phi baroh ki longkmie ba don hangne, bad kumjuh ruh ïa i rangbah shnong bad ïa ki rangbah ba don lang bad ngi mynta. Te Nga kwah ban pyni ban ïathuh ïa phi kane ka riam ka dei ka Muka. Khublei shibun. Khublei shibun ïa phi baroh. Ka kyrteng jong nga ka dei Panisha. Ka kyrteng jong nga ka dei Panisha Kharwar. Kane ka riam kaba nga phong mynta ka dei ka sem shiliang jong ki kynthei Khasi jong ngi. Khublei shibun. Nga dei Aiti Lamkurbah, nga ïaid kum i Miss. Ka kyrteng jong nga ka dei Mirinda Dkhar. Te nga dei na ka group jong ka Young Blood. Te nga riam kum i Natalie. Khublei ïa phi baroh, kyrteng jong nga ka dei Tengen Nongdhar. Nyngkong nyngshah ba ai khublei ïa kine baroh khoit. Te nga ïeng hangne kum i Pnar. Ka kyrteng jong nga dei Rosemary Marbaniang, nga long kum, nga act kum i actress.